Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. Ka Confederation of Hynñiewtrep Social Organization, kaba long ka shatri jong ki 14 tylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka HYC, ka JSU, JYF, ka HANM, ka AJSU, WJNC, EJNC, ka RBSU, ka CORP, ka MPUF, ka JSM, ka WKSU, ka WYF, ka HPF. Hynne ka sngi ka 7 tarik u bnai Nohprah, ki la pynlong da ka jingïaid paidbah ha ryngkat ka jingrah da ki lama ïong ban dawa ïa ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka Bharatiya Janata Party ha New Delhi, ba ka dei ban pyndam noh mardor ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016, ba la thmu ban pynlong aiñ khnang ban ailad ïa ka jinglong nong India ïa ki jaitbynriew rit paid na ka ri Afghanistan, Pakistan bad Bangladesh, kiba dei na ka kynhun niam Hindu, Sikh, Parsi, Buddhist bad ki Khristan. Shuwa kane, ka Corporation of Hynñiewtrep Social Organization ka la pynlong ïa ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u Bah Bull N Lyngdoh, uba long u President barim ka Khasi Students Union, da kaba leit buh syntiew ha u motdur uba don ha Dhankheti hajan ka Shillong Law College. Ngin ym lah ban ïoh shuh kum u Bah Bull Lyngdoh. Dei na kane ka daw ka la pynlong ïa ngi kum ka kynhun HYC, ka la pynlong ïa ngi kum ka kynhun jong ki 14 tylli ki seng, ba ngin wan ban leh burom lang ïa kane ka sngi kaba khraw, 24 tylli ki snem ki la ïaid, ngin nang kynmaw burom haduh mynta mynne. Ban da dei kiwei pat ki briew tang hadien saw san tylli ki snem, lehse kato ka lum jingtep la ïa tih ban tep biang sa da uwei pat u briew uba la ïap. Hynrei u Bah Bull Lyngdoh ngi dang kynmaw haduh mynta mynne, namar ba u synñiang u bynhei uba phi la ai ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngi dang kynmaw bad ngin nang ïai kynmaw nangne shakhmat. Da ki phew snem ngi dang kynmaw sah ïa une u nongïalam bakhraw. Ka don tang kawei ka daw, kata ka long ba une u nongïalam bakhraw u la aiti noh ïa ka sngi ka jingim ka jong u sha ka bit ka biang, sha ka bha ka miat, sha ka eh daw, sha ka eh rngiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi hi. Ngi pyrto, ngi sngew burom, ngi sngewnam ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi ka pynmih ïa ki dak shynrang, ïa ki khla ka wait, ki bym shym la tyngkan ïa ka suk, ki bym shym la tyngkan ïa ka malade, hynrei kiba la aiti noh ïa ka jingsuk ka jong ki, kiba la aiti noh ïa ka por ka jong ki sha kaban ïada, ïa kaban pynneh pynsah ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa phi, riew shlur jong ka jaitbynriew, ba phi la bet ïa u symbai. Wat la ma phi phi la leit noh na kane ka sla pyrthei, hynrei ka mynsiem ïakhun ka jong phi ka dang ai mynsiem ïa ngi, ka mynsiem ïakhun ka jong phi kan sa dang ai mynsiem, ym tang ïa ka mynta, hynrei ïa ka lashai bad ïa ka shirta jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kawei na ki nuksa kiba ngi shim lane ngi ïoh pateng na une u riewkhraw jong ka ri bad ka jaitbynriew, u Bah Bull Lyngdoh, ka long ba ïa ka mynsiem bym pyndem. Kam pher la ngi rit bor, kam pher la ngi tlot, hynrei ban pyndem te em. Kam pher la ka dei 5 snem, kam pher la ka dei 10 snem, kam pher la ka dei shirta ka jingim jong ngi, ban pyndem te em. Ka ILP 4 snem mynshuwa ka HYC ka pyrta, ILP mynta, ILP 40, 50 snem, nangne ka dang pat ïoh ruh ngi dang ïai pyrta. Ha ka HYC ngin ym shim ban nang pdiang shuwa ïa kane, nang pdiang shuwa ïa katai. Ngin ym ong ba ngin dih shuwa tang ka um mluh sa bam ja lashai, haba ka jaitbynriew mynta ka donkam ïa ka aiñ ïa kaban ïada ïa ka myndari, ka donkam mynta hi, lashai ban treikam noh ruh lada long la biang. Ngim donkam ban ong buh shuwa kane, ngim donkam ban ong buh shuwa katai, ih shuwa kata ngin sa dawa hadien. 3 klur ki Bangladesh Ki ap khmih lynti mynta ban ïoh rung ha ri India. Hato ka shongnia ba ong ngin ap shuwa sa dawa ïa phi hadien? 40 lak ki dkhar napoh Assam ki ap khmih lynti ban ïoh rung ha ka ri ka jong ngi. Ka shongnia ban ong ngin facilitate ïa ki mynta, ngin sa prevent ïa ki da ka ILP hadien. Na kata ka daw ngi kren da kaba shai ba ngi kynmaw ïa ka mynsiem bym pyndem jong une u riewkhraw, ngin ym pyndem lano lano ruh em. Kata ka dei ka jingkynmaw ka jong ngi ïa u Bah Bul, ngi kynmaw. Ym ïa ka seng kaba u don, ngim kynmaw ïa ka rynïeng riot jong u, hynrei ngi kynmaw ïa ka mynsiem ïaleh, ïa ka mynsiem ïakhun ka jong phi. Kan ym don jingmut para ri ban kynmaw ban buh syntiew ïa u Bah Bul lada ngi pyndem tdong na ka por sha ka por. Kan myntoi ïa u ban pyndem tdong na ka por sha ka por, ban wanrah lum syntiew pat ha u mot jong u. Nga tharai wat u Bah Bul ruh un rymmuiñ na lyndet lada ngi pyndem tdong. Lada ngi ïeit, lada ngi burom, ba ngi kynmaw shisha ïa u Bah Bul Lyngdoh, para ri ong, ngim bit ban pyndem. Ngim bit ban shah thied ïa ki spah rupa, ngim bit ban shah pyndem. Khamtam eh ha ka saiñ pyrkhat bad ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong nga ïa ngi lang baroh. Ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka la jem daw, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la luiñ, namar na ka por sha ka por ngi shait pyndem. Nangne shakhmat nga kyrpad ïa ngi lang baroh, hor kit hor dan. Kam pher kaei kaba ngi mad, hynrei ngin ym pyndem. Ka HYC ka shait pyrta na ka por sha ka por ïa kaei ka jingpyrta ka jong u Bah Bul Lyngdoh. Bad kata ka long ba ngi jied ïa ka ïing byndi ban ïa kaba long mraw ha la ka ri. Ngi jied ban ïa ka tyrha jong ka ïing byndi ban ïa ka long mraw ha la ka jong ka ri, ka dei ka theme ka jong u Bah Bul Lyngdoh. Nga kyrpad ïa ngi lang baroh ba ngin mih nangne shakhmat ïa kaba ngin ïaid ïa kane ka Brakflak Rally. Ka rally kaban dei tang i symboh rit i ban shu pynpaw sha ka sorkar India ba ngi pyrshah ïa ka jingthmu ban pynkylla Hindustan jubor ïa ka North East. Ngi pyrshah ïa ka jingthmu ban pynkylla ïa ka Bri Hynñiewtrep ka ïing set Hindu. Ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah ba ka sorkar NDA kam dei ban ïew thala ïa ki jaitbynriew rit paid ha ka Bri Hynñiewtrep da kaba pynlong noh ïa ngi ki mynder ha la ka ri bad ban pynlong trai ri noh ïa ki Hindu na Bangladesh. Ngi pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill bad lada jia ba ka sorkar ka pyrshang ban thom da ka bor kumba long u Bah Bul, ka HYC bad ka CoSO kan ym pyndem da lei lei ruh em. Hadien kane, kine ki seng bhalang ki la pynlong pat da ka Black Flag March ne ka jingïaid paidbah ba rah ïa ki lama ïong ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill da kaba pynkut pat ha ka jaka pynïeng kali kaba don hajan ka office jong ka Additional Secretariat. We want ILP! No ILP! No rest! No rest! ILP! No rest! Implement ILP! Implement ILP! Implement ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! Spah kali! Spah kali! Non-tribal, go back! Non-tribal, go back! Non-tribal, go back! We want, we want ILP and NRC. We want, we want ILP and NRC. No ILP! No ILP! We want ILP! We want ILP! We want ILP! Punjabi! Go back! Bengali! Go back! We want ILP! We want ILP! No ILP! No rest! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! No ILP! No rest! No rest! Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! Kaba pynlong ïa ngi ki 14 tylli ki seng bhalang jong ka Bri Hynñiewtrep ban pyrshah ïa ka, ban pynlong ïa kane ka Black Flag March, ka long ba ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban wanrah ïa kata ka Citizenship Amendment Bill. Kumba shu pynkynmaw ïa phi ba na ka liang jong ka HYC khamtam, naduh ki snem kiba la dep, naduh 2016 hi ngi la pynpaw shai ba ngi pyrshah kane ka bill. Hadien kata ngi la dep ai da ka jingthoh sha ka sorkar, naduh ka sorkar u Mukul bad kumjuh ruh sha kane ka sorkar ba ngi pyrshah kane ka bill. Na ka liang jong ngi ngi la shim bynta ha ka por ba ka Joint Parliamentary Committee ka wan ïa ka ban sngap ïa ka sur ka jong ngi hangne, ban ngi la pynpaw ban ngi la ai ruh da ka jingthoh ba ngi oppose ïa kane ka bill bad ha ki bnai kiba la dep na ka liang jong ngi ngi la sam ruh wat ïa ki pamphlet, o ki leaflet ban pynshai paidbah ïa ka jingsniew jong kane ka Citizenship Amendment Bill. Te kane ka bill hi ka ap, ka dei ka bill lane ka dei ka kyndon aiñ kaba ma haduh katta katta ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Katkum kane ka bill, kine ki Khar Bangla lada ki dei na ka niam Hindu, Sikh, Jain, Parsi bad Khristan, wat lada ki rung be-aiñ makna sha kane ka ri India, la dei ban shim noh ïa ki kum ki nong India lada ki dei na kine ki hynriew tylli ki niam. Kata kaei kaei kaba ma long, ngi dei ban sngewthuh shai ba ka niam Khristan ha Bangladesh ka don tang khyndiat eh. Katba ka niam Hindu, tang ka niam Hindu ka la don lypa 3 klur tam. Plus ki Sikh, ki Jain bad kiwei kiwei ka lah ban palat ïa ka 3 klur, 3 klur tam. Kaba ar pat ngi dei ban sngewthuh shai ka long ba ka niam kam dei kaei kaei kaba long permanent. Mynta u briew uba kwah ban rung ha India, lehse na ka jinglong Islam u kylla Khristan, na ka jinglong Khristan u rung hangne, ynda la skhem hangne, la ïoh lok la khun hangne, lane la ïoh ka kot ka sla kaba biang hangne, un kylla Muslim biang. Phin ym lah ban khang ïa u briew ban kylla niam. Te kane kan dei ka failures jong ka legislation kawei. Kumba phi tip ba lada phi ïoh pule ïa ka BRAC report, BRAC report, ki la kren shai ba ka Bangladesh ha u snem 2050, marshiteng jong ka ri Bangladesh ka lah ban ngam noh sha duriaw. Lada marshiteng jong ka ri Bangladesh ka lah ban ngam noh sha duriaw, ka mut ba 80% nong ki nong Bangla kin kiew sha kane ka ri, sha ka North East hi baroh. 80% na ki Bangla, kaba mut ka la poi da ki phew phew klur. Te shong noh da ki phew klur, kin poi hangne tang 2 klur ngi la jot lypa. Ngi don tang 30 lak, 30 lak tam. Ma ki kin poi 2 klur, kaba mut ba tang u snem 2023 lane tang u snem 2028 Chief Minister la long da ki Haider Ali lane da ki Khan, da ki Mohammad Ayub re na Bangladesh hangne. Te kane kan dei ka khlam radbah kaba lada ngim oppose ïa kane ka bill, kane ka khlam kan sar shisien sar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ngi la kut, ngi la wai ïew syndon kum ka jaitbynriew. Te na kata ka daw ban ïa ka NRC kaba 40 lak ki lah ban wan hangne ka dang kham ma shuh shuh kane ka Citizenship Amendment Bill. Te na kata ka daw ngi pyrshah mat tang ïa kane ka Citizenship Amendment Bill bad ngi kyrpad ïa baroh ki nongshna aiñ jong ka ri India lane kita ki MP jong ka ri India ba kin jied ïa ki trai ri trai muluk jong ka dong shatei lam ïa ngi kum kiba kyrpang, ym ïa ki Bangladeshi kum kiba kyrpang. Nga tharai ha India ngi ki trai ri trai muluk ngi dei ban long kiba kham kyrpang, ym ki Bangladeshi kiba kham kyrpang. Ka jingthmu jong kane ka bill hi ka dei tang ka buit poh jong ka BJP ban pynkylla ïa ka North East ka ktem bah jong ka BJP. Namar balei? Lada ki lah ban pynkylla, ban ai citizenship ïa kita ki 3 klur, 3 klur tam mynta. Kaba mut ba man ka election ka BJP ka la jop beit namar ki pyndonkam da kine ki Hindu kum ka vote bank ka jong ka. Te ïa kum kine ki jait buh poh, buh poh ngin ym sngew ïahap ïa u em. Tang namar ka political interest ka jong ki, ki indigenous people jong ka North East bad jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei kin jah noh, ka long kaei kaei kaba ngin ym lah ban pdiang, ka long kaei kaei kaba ngin ym lah ban sngew ïahap ïa u em. Te na kata ka daw ngi dawa na ka MDA government ba kam dei ban ïa shakhmat ïa kane, bad kumjuh ruh lada phin ïohi ba ka Mizoram, ym tang ka cabinet kaba la rai ban pyrshah ïa kane ka bill, hynrei wat ka House jong ka Mizoram ruh ki pass ïa ka resolution ban pyrshah ïa kane ka bill. Katba ka Meghalaya ka jong ngi haduh mynta ka dang don tang ka cabinet resolution ban oppose ïa kane ka bill. Hooid, ka cabinet resolution ka dei kaei kaba la khlaiñ, hynrei lada lah ban pass da ka official resolution hapoh ka House, kata kan kham bha shuh shuh, kata kan kham khlaiñ shuh shuh. Te ngi dawa na ka government kumba ngi la ai jingthoh la slem ba ki dei ban pass ïa ka official resolution ban oppose ïa kane ka bill. Ngi khmih lynti ba kan leh ïa kata bad kaba khadduh duh ngin ym lah ban len ba ban ïoh ïa ka jingïada kaba pura bad kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew paid ka jong ngi hi. Ngin ym don shuh da kiwei pat ki lad ki lynti, lait noh ban pyntreikam noh kyrkieh bad kloi lan ïa ka Inner Line Permit bad kumjuh shuh, bad kumjuh ruh ïa ka NRC.